Sa sisen pat ngi Ktien U Blei. Bamenta ngi lapoi siya gani ke tayo ka baar jaune ubnay January arajar arbun rio. But hagini ke Sngi Sunday ka ba ngiyo mentay ke Sngi. Nga Sngi U Blei bangala biang iya ka banwal sipi ban ay iya gani ke Ktien U Blei. Nget bo Blei jingkyrkhu biang ipira ke Ktien U try. Nga khmilan ti bagani ke jingkran mentay ke Sngi. Kan poi sipi aga Jaka aga babidon aga Donkam ban ngap yaka. But namar bangala Jowai ban ngala penkre nganget bagani ke Ktien U Blei. Kanom hap leno ay aga donut jongpi. Hynrei kan yo Jaka kan pensyai kan Hynrei ke jingiaroh. Kan ktaru ya ke Ngim ke jongpi babilaban Sohthri aga jingidei bat ke Ngim ke jingi ke bangi agani ke pertei bat kamtam aga jingidei bat ke Sohthri ke jingiaroh. Tahagini ke par syai ke bangania cekmat nga Sngi U Blei ba ngiladap katu ke program ke babon. Bat mentangin senangya nang ni cekmat agini ke snem ke ba temai bat ngkhmilan tiba haulu snem baro si snem. Ngin la iya kaban ay ke Ktien U Blei sipi bangi Jowai babinum do jingkyrkhu ay nagani ke Jaka bat nginget bo Blei unpala ingi bangin ay ke Sohthri segi yang ke sem sipi kerpang na kabentai gitu kiba dana yang sem kiba dana peng ke jingpang kiba mla balet si jingseng na peng do gitu kiba khamno kerta kiba mla sho kiba let jenis tai banam ta gitu kiba mla setiai kiba yo snow ya ke Ktien U Blei kiba ngi ay ku Blei kerpang ipi bat nginget bo Blei jingkyrkhu kerpang ru ipi dag Ktien U try na kapor si kapor. Ngadon man kren kawi ke jingkren kabang nget kani ke jingkren kadai kaba yadai bat kani ke ri ke jingi bat ka rukom ya ke rukom im ke jingi ya ke Shillong jingmane jongani ke pertei ke bangi im bangi Bynta. Bat ngakwa ngan ay ini ke jingkren ke banga ay kerteng lesing shimi ke ni ke jingkren na ke kitab jong ke testament ke berim. Bat ngawanra igini ke jingja ke por jong ke jai beri Israel. Bat kumjoru aga jingdei bat unu prophet ubakraw. Ngan wanra igini syaga rukom ke bangin Sohthri. Ia ke Shillong jongka ke tu ke por bat ike Shillong ke jingi kum ke riba ke jai benrio bat kamtam aga jingdei ba ke jing Sohkymphor Blei. Nganget kalong ke jingkyrkhu ia ke jing imjo pinga ai kerteng ini ke jingkren jong ame lagi Sngi. Sngap nga ai kerteng kumne. Ngim Donkam Tang ia ke ding. Ngi Donkam yo slop. Ngim Donkam Tang ia ke ding. Ngi Donkam slop. Ketaka di ke jingkren ke bangadon man ai hagini ke polisi don pring jofi ki Sohthri hangno ke don ketaka jingtho don pring jofi pim Sohthri baleng ari ai kerteng kumne tiga ni ke jingkren kan yarap ipi bapin Sohthri lyngba kini ke khubor ngakwa ban kren ban peni ia ke jing nganget bahkan kan don kamadu kata-kata nak benta ke ri ke jingi nak benta ke Balang ke jing Sohkymphor Blei bat kumjo tetera ke jingiaroh ke yang ke sem ke jong apa ke jong ping ini pulih na ke Bible hagani ke por ya ke ni ke ya ke ni ke Bynta na ke Ktien U Blei bagi tak ada nganum pulih lut nama bayo Islam ngan pulih tang na ke ke mangamut ban keren. Ketaka din ke kitab ke siem ke beningkong ke lenong ke bakhat pra ngan pulih na dur khat ke basau po wei teter hadu ke khat ke ba sau pun rio bat ndang ala da pulih ke ni ngakwangan pensyai fi hagani ke klip mat ngapa ngini pulih shwa ke Bible ko ongkum de ti u Elijah ula ong hau ahab tu yang jaj let bam let di namal ke don ke jingkyrkhu slap shikat day. Kum tahu ahab ula let bam let di bat u Elijah ula let kio syakhli ulum karmel ula damel dia ke kynduh bat ula bo ia lagi khmat pedeng ke khosiu jang bat ula angalau syakri to let kio kmi syapang ke duriau dia ba ula let kio ba ula kmi ula ang mdani ai te ula ang to let bat nyausin dia ka ba nyausin wang kmi dan ula ba mi naga duriau ubarit tangkat ke slati ke jang brio uteu ang to kilet ke yang jaj ong yo ahab kre lagi kali let yano bau slap unam khangime
Ti setangkat tu kat ni ke beneng ke lahap ulap ba. Jawa ahap ula syong kalib ula leche Jezreel. Ke ktiu trai ti ke ladan hau Elijah. Bana ula panpo ila ke singkai. Ula pet she shua wa ahap. Haduk banapoi she Jezreel. Ngala syupule shua ya ke ni ke jingja. Ngapule tang na duk rekat ke besau po wei. Nama ngashimi ke ni ke ktien ke banga ong. Ngim Donkam Tang ya ke ding. Ni Donkam yo slap. Ngakwak ngan peni ke jinglong jong ke jat ber Israel. Hagani ke par ke jong ni prophet u bekrau. Utau de prophet Elijah. Fi u Elijah u blei ula say u ke par. Baka jat ber Israel kadan apeng ke Jaka kaba hadu kata. But ndanga puli ke ni ndanga pledging mot ke ni. Ngalap ba katap long tek kumalang kari ke jat menriu ke jingi hagini ke Sngi. Namar hagini ke por ke jong Elijah la senchar ya ke jat menriu Israel daus im ahab baru sim ahab uyok ke tengah ke jong u kadai ke nang lek bertong lek soy kadai ke nang mani ke blai ke bakla. But kani ke penya yo ahab but ke jat ber Israel berakawai. But ke jat ber Israel kani ke por kadana pedeng ke jing ngalak ban ongkum ni kadana pedeng ke jing kentat yo blai be im. Kaklemwat shu yo blai Jehovah u blai El Shaddai u blai be krau. Kala sedang paikmat shigini ke blai kala. But ke jat ber Israel kamani ye ke blai kala ngani ke por. Ye ke blai Baal, ye ke blai Asherah. Ke jat ber Israel kadana ngani ke por. Haga jingmane ksoj ru ke bersyirkai. Kadan ke jing kelumar. Ngan buat de Ktien ke besyai kadan ke jing kelumar. Hapdeng ke jing syakri blai ke tu ke por. Bat ngakwa agini ke por bangan penifi. Bahaba ke jat ber Israel kadana ke bakum kini ke jinglong. Kibriu kilong kelumar. Keri Israel agini ke por kamla syuban sngoto unu blai beshisha batu blai bomday. Ka kelumar ke jing syakri blai. Bat ndakapoi aga bakum kata ke jing Ublay usay yaw ni ubriw bagkatang Elijah. Kajing tamu ka jong blay ba usay yaw Elijah agaday. Ban pan paipat yagan ka jat ban rio. Shaw blay ba imban ba shisha. Nakita ka daw ngakwa managisngi bangan panifi. Ba u Elijah ulale ikakam ka ba kraw. Jaka ba u Elijah ula challenge. Yakinong ito lupa ki jong Jezebel. Jaka ba u yalami ki sa Dongmuloom Carmel bagi ite arkali kiduan. Baruang inom ya Tang ding. Ada Jingduwai yo Blei upapinihara ka ding yo tau Blei ngini amani. Baragani ka chingile kabadana Dongmuloom Carmel. U Elijah ulala ban duai ban penhiar ia gading haga jat ber Israel ni Nongmuloom Carmel haga ni gaduan bat ulapan pai ia kani ke Sngi bagan lang kawai na ke Sngi ke bakraw ia ke jat ber Israel baga jat ber Israel ringkat bat kitu nginong mani blai tau baro bakin ong utrai ulang blai kamat bagadan ke jing pai show blai ba im lyngba kani ke Jingduwai ke jong Elijah bau penhiar ding. Andai walik klet nga ai ketang ini ke jingkren Ngim Donkam Tang keding ngi Donkam yo slap. Fito balay nga po daga Ktien namar ba ki khon Israel hoit
kila yo ibo blei le kamba wara de ding penihar bat ki nong itu lepa jong blei bal blei asheraru kila pendam le dia maki klem la penihar ding kala de go wain ki jingle ki crowd palat ki Jingduwai ki blei jubab yo Hynrei walit klet ke jat beri Israel ke dan hagani ke por haga jing terkhong ke crowd kadang kucing terkong ke bersyirkai haga ba mdan slap bat mdan umjer haga ri laisnem Hynrei Blei bat namar bagadan haga jing terkong ke berkrau fi yo i bagan haga jat benriu kam kwa Tang haga ding ka kwa ban yo i yo slap namar kala jinjar kala poy haga Jaka jong jingkyrkhu kala poy haga Jaka jong jingiap tem yap klam kalau apa yang Jaka bagi beriu kim la syo ya kaban imbat banyak cekmat namar ke jingkyrkhu kala long palat hagani ke par namar msim dan slap msim dan umjer hapok ni ke Israel nagataga daw ki khmat jongki ki pet show Elijah namaru Elijah menta ulala ban pen pai ki khon Israel bakin ngat biang yo blei we im habo peniare ke ding. But the people in the Bible, what la ka ni jingjak la wanra ka jingjak ka crowd you Elijah, but ba kitai ki badai na liang ko jong ka Jezebel kila poy ka Jaka ka baki poy ka Jaka ka baki la rem. But nga kwa bangan ong ipi ni ka klip mat ba u Elijah ni ka por ula along with prophet u ba ka jat Israel ka pecho. But kajing community jong kajat mit Israel galong bau blei un lei bau Elijah ban weng no ya kini kajing rang terkhong ban pa slap agari kata kadai kajing angnot kata kadai kajing terang kata kadai kajing sliang namar lada mahap slap kamentoy kajing herding kala terkhonglot kedan kampalat yo slap hagani ke par nagataga daw nga kwa pin snap hagani ke par bau Elijah udah naga Jaka kabak ke jingkerman jong ke jat Israel barok day haunu brio jong blei baladama ula banduai ban penihar slap katakan kelalong kejubab kabakrau palat ia barok ibrio hari Israel. Badai na ketika daw ndaw ladap niari ke ding na beneng. Ndakaladan ke jingjob kabakrau. Kon Israel kidang apat saya gawai ke jubab. Bagataga day kikwa banyo slap. Nakataga daw nga puli mene nang ni nagkitab kisiem ke beningkong. Kalau nong ka bakhat pra nakadakhat ka basaw po way hado dakhat basaw pun rio ngaladep puli ngan syukran na gani ka par kanang bapin yo ya ka jingmane na gani Ktien U Blei kaway ka bangayo iyang ni ka Bible ka ongkom ni u Elijah ulaang ho ahap to yang jat let bam let di namar don ka jingkyrkhu slap shikat day. Suai ka bangan kerani ka point ka ba jeliw ka ba Donkam ka ba dan ka Nongrim ka ba kraw nga kwangan keren kendiat na ka banta ka riba ka jat benriw ka jingi fitip Ngim taro Ngim Donkam tangi ki kamba Ngim Donkam tangi ka ding hot ngi yo i ba ka jing le jong blei ka kraw palat aga pertay bara kaway Hynrei fitip na pimtip ba ka riga jingi kadan menta haga jo ka situation lani haga condition ka ba tik kumagalong haga ni ka por ka jong Elijah ka riga jingi ka jinglong jingman jong riga jat benriw kalong tik kumne ka pertay menta ka ri jingi ladangan kren lele haga jingi day bat ka jinglong mensim bat ka jing Sohthri blei kadana pedang ka jing terkhong ka ba kraw kala terkhong lot nadang sedang kala terkhong aga akor aga buram
Kala terkhong haga jing Ktien U Blei. Kari jingi mentah kala terkhong haga jingat. Kala terkhong lut akiliang baro jonggalong brio man brio. Ki brio ki dana ke Jaka gaba ki ap banyo ia ke eke kaban penja ia ke jing terkhong. Hynrei ki kelempat yo ia ke jing hap jo slap. Ki Balang ki jing Sohthri Blei ki Kristan ki Shillong mensiam. Kadang ke jing terkhong gaba krau kata-kata. Haga baka jing Sohthri Blei ke kelalong Tang ke jing le rukom. Haga baka jing Sohthri Blei ke kelalong Tang ke eke kaba laban ong no Tang ke jing le brio bat bau boman urung apo ban penkelomar. Ki jing Sohthri Blei ngam kren Tang ye gawai ngekrelang baro. Ngidon mentah ke Jaka kabas ngau ban ong no daki bagi kentien ngila Donkam ban yo slap lem kumta kanang ke jing yap klam ke syirkai haga jing laman siam ke jing mani ke Blei kelak ke jora ke ri jingi ke jing padien jing ke brio kelak jingai no Blei ke jing le persyak Blei kelak jor palat ke jing ke yeng ke sam ke jing pat esnong tau. What hagi jing Sohthri Blei kedan ke jing per jing mat kedan ke jing pat ke jing pra ka bangim la so ban perkhat dakan no rukom on penuan dur biang ye ke jing terkhong. Ntip su dakan no liang. Dakan no lenti dakan no lat ban wan ra biang ye ke jing pen bet ye ke kendram ye ke jing terkhong pimla le what let pen bet ye ke jing terkhong dakai ndah bakala terkhong ke jingiaroh baru Blei ndah kala terkhong lut ke jinglang mensiam ndah kala terkhong ke Ktien U Blei ndah kala terkhong ke jing Ktien U Blei ndah kala terkhong ke ta ke jinget Blei ke ba shisha ndah ba ke jing shisha kam dan sho bat ke bom shisha kala yoi kum ba ke dai ke ba shisha ngkhwangan ang fi ndah kala terkhong lut da pila ban South Jaka da ke pila ban pen ye ke jing terkhong ndan ke ndai ke ding dai tang dau slap no bneng dai le ke dau yang kren ngi ke por da ke jingkyrkhu ngang not bagani ke jingkren jang akan rung sigi yeng ke sam shapi ke besngap kadang ke jing terkhong ke jing dai si yeng si sam ke drugs kerung ke kiat kerung ke auria ke thala ke rung bat kala pen terkhong lut ye ke akor ke buram ye ke lang brio man brio bagi brio ke sia ya cheneng jerum bat ke dana pen ke jing angnot ban yo no ye ke jing jupa kum nokin light nang ke jing terkhong Mdai da ka an, dai da ka riti, da ki dustor, da ki ru company ay kam, da ki lenti brio, da ki jingla brio, ban wanra biang ngakwa nga fi. Mdai da ki artificial rain ladangan kren bet. Idan ki rin na terkhong palat, ki wanra da ki artificial rain. Nga iya Dubai ki le, andre ki Jaka ba adin. Ngakwa nga nang fi, ni ki por nga si wanra, ikita ka ba kinja pertay kindiat, andre yo slap ubang kren na ki ni ki por. Ngam da kren yo ni slap. Ngan sa panipi na ka Bible ba ye ka jing terkhong jang ka jing lang mensim ye ka jing terkhong jang ka jing long jingim jang ka jing lang Kristan bat jang ka riba ka jat ben rio dan lat da ka waipat dan kam yo slap ubawan na bneng bat ngakerpat bagani ka jing kren jang hagani ka par kan pen shy pi yanori yanogi besngap Sngap bangan pen EV ia ni ke jingja kadai ke wei ni ke jingja ki bang asai perkhat bat ngasai sngap mot barang asai puli ngasai pelai jingmat sngap ngan pen EV kumno u elija ule haba u duai bau Blei ur penihar
daw slap. Abang ngakren yaw slap. Ngakren iya ka revival kabashisha. Iya ka jing penkiem tamay ka jong blay daw mensim akot. Iya ka riga jat penrio, iya ka yeng ka sem, iya ka shnong ka tao, bat kamtam iya ki balang ki babon. Ngayo iba uslap udan kampalat hagani ka riga jingi. Lumkum ta gani ka jing terkhong, gani ka jing rang terkhong. Kan peniap ia ki bobon. Bat kala de peniap ru sibon. Ngakwangan penifi kumlu weli jawle. Bible kong ini ki Ktien ngaba kong. U Elijah ulaong how Ahab kata kadai ke point. Kata kadai ke point nama ngamiwa sibon ke por. Ngakwangan penifi gani ke point baka no miss nama gani ke point ke Donkam tam. U Elijah uklem ong ngaba uklem ong ia ki patba. Uklem ong ia ki Israel marek kloy let not siyeng let bam let di nama ganan ke jing hap slap uklem ong ta. U Elijah u ong shaw Ahab usim jaga jai Israel. U badai the highest authority uday nongelam uba khli ubadan ka bar ya ka jai meri Israel baraway. U Elijah u address u kren bet yo Ahab. Ang no ki Ktien u encounter lani u ya kren bet u I bet the Ktien ka bashai. Ya ka ni leadership, ya ka ni authority. Kapay ba ka nagkren siya kong bau Elijah u ang Ahab. Fitip ka ni Ktien ka kawanra ka bat ya ka donut jonga. Pleng Jingiaroh. Yam kumto ya Jowai. Bafliki kan tay yam ya Jowai. Banpen kela ya ka Balang, banpen kela ya ka riga jat Hynrei kanang terkhong dan jubab kadaw day bapiklem tip ya ka Ktien U Blei fitip u Elijah nda umut ban Jowai bau slap uhar umpat Jowai ulet chua syagani authority upen ko ngo ya ka leadership ang no rigi Ktien uhap banpen bet ya ka leadership namalada mbet kinong ilam. Kalian ay jing excited jang kibarit. Ahab ula baklaw syongka yaga Jezebel ganang manik soy. Lyngba jang ula pen kelalot yaga rukom mani blay. Ula le yaga besangwa yaga temple. Ke jing bitar ke jang blay galang alor jang yaga leadership. Barweli janda mi ningkong Ktien ka bau mut ban Jowai kadai ngahapan job shua ban pen ko ngo ye kini kinong ilam yaw ni Ahab naman kam day ka Bible study nga syukuran kumta nakatagadaw pinapuli ka siti ka baningkong kajong Timothy ka nang kabaar rukat baningkong balay Paul na uto ilo ka siti wang kinmao day ningkong day ban Jowai ya ginong sinsyari ginong yalam numabalay banginyo ka Ngim ka basok ka bajajal ka Ri-Bhoi khmat jong blay fimtip baka leadership ka Donkam kata-kata ban penbet hagini ki Sngi habang ngakren ka leadership ya ka Shillong Nonglam ngakren na do ka government ngakren na do ka sinsyar kadar ngakren na do kinong ilam haka sinong tao ngakren ni kinong ilam haka riga jat Hynrei ka babon kamtam ngakren ni kinong ilam haka Balang ka bau jisu la penyang lada ka leadership jingi kadon ka jingi day bat ka Jezebel lada ka leadership jingi kaya syongka bat ka Jezebel kandan may ka jing terkhong lada ka Jezebel kadang yo Bynta hay ka jing Ri Blei Finyo i kandan bet ka jing ma ka bakraw
Kepat ke perakawan, ke jing mamistuk jing mat kawan, ke jing itan liang gadan, ke politics ke rung apa, nama balay, ndah bagarung ni ke spirit jong ke Jezebel, kan penjatmat baro, bat ngakwa pinsngal to, ke ika mensem jong ke Jezebel, ke besensyar, hado ini ke Sngi, bat ngadwaya ini ke par, bau blay un play gikmat jompi ba u Elijah u klem Jowai shua ban hier slap u let chegani leadership u let show Ahab wa Ahab let cheyeng let bam lady fi u don authority u don bar tongin pendam me leadership akmat jong try tongin let ban encounter ye gini evil spirit ki betray menta haga leadership lagalong ke government kini ke bam sap bam pong lagalong haga government ke bale ye ke bom day lagalong haga snong tau lagalong haga jing shikri play kam tam le haga jing day baga jing shikri play ngin pet baba yo ka rung ni ke jinglong haga ba kadang ke Jezebel spirit ke barung bat ke sinshar apa ke balang de ke rukom prepare Dwai me nage Sngi U Blei un ben shy pig besngap baka ba Donkam yo Elijah ninkong egade ba di man job ye gane leadership uang yo Ahab coba ngan Jowai na kwai me men let chala yeng let bam let di fitip gane Ktien gamot Ahab mahapan ko ngo yung ay ke gamot ban le lada me ko ngo yung amelet siyeng ko mga ong mga ngangan sa Jowai. Lada mempat ko ngo nganom kiyo sa Nonglum Carmel. Ban Jowai. Fi ngi berabor ngi Jowai kat bangi i bagom to yung leadership. Fi teng ki papli ki banget yalet Jingduwai, Shong Jingduwai, yalet ki prayer ki fasting ki yam papli kat bang leadership ka dan bet laga jong ka pertay. Ngakwa agani ki par ba fin yo agani ki Ktien. Namagani kan yarap. Daga donut barong akren. Baka ka jingiasyllok ka baningkong aga Jingduwai bapinyo i ka jubab ka jong blay bo blay un payo slap ka baningkong aga day u Elijah u job shua yo Ahab u pin ko ngo yo Ahab muddur yo siem u hukum bo day ban ko ngo yo ban ay ngo yo blay wa Ahab ko ngo fi wala da Ahab u bakla wala daw Ahab udah nag relationship ka babakla wala daw Ahab ulale ka bamday Hynrei habaw prophet John Blei yang ban kren o Ahab u kongo u Blei gini ki Sngi say shibon ki Elijah ki briu ki ba u Blei udan ka Jingiaroh ban long ki prophet ban kren bet ya ka baday ban kren bet ya ka Nongrim ban hikai bet Tang ya ka Jingshisha nagagtiin ka John Blei pigi basngap agani ka par Filipinaingo U Blei bau Blei umpat kerdo Elijah agani ka Sngi udang dan ki Elijah ban ki Elijah agani ka bayang ban Jowai mde taman Jowai kibanang ban penkongo iya ka leadership tangin kendit penriyo gini mahabang Jowai ngin let shua iya ka ban pendem iya ka mensim baman ka bakta iya ka leadership kenang baga riba ka jat penriyo jingi kan yo ino iya ka jubab kenang bagi jing shakri Blei jingi kan yo ino iya ka jing tray ka batumay ka jong Blei kalau ada ka poring ibang ban klet no nakano ka Balang, nakano ka Ngim. Kalau ada ka poring ibang ban snap ka Ktien ka John Blei. Namar kala jande ka por ka bangin ya kynduh. Ya ki ki ba Blei ula dep kula lupa na ka Bible lagi Sngi ki ba kado. Ngimla show ka baniyang ka jing sngo kurpang. Kalau ada ka poring ibang ban lang kawai ka jingmat kawai ka jingyo i. Bangin ya yang lang na ka Bynta ban weng ye ka ri ka jingi na ka jing let ran na ka jing terkong ka ba kraw ngap ngan peni fe ka baningkong ka jorong ba ni tong ba nganyale pendap pa ni ka 10 minute o Elijah pen kong o Ahab Hynrei yala di ukiyo si jorong Dongmuloom Carmel u Jowai
Blei wat ye ki briu ki banut ban kren bat ki banut ban kiu sejrong Dongmuloom Karmel. Blei wat ye ki briu pi kwat ban yo islap begini ki sngi. Blei wat ye ki briu ki bikini ye ki position ki bikini ye ki kam kerdan ye ki banwat ban ye long nakhmat ban ye peniat kam ban ye yang nakhmat blei wat ye kita. Blei wat ye ki briu ki bashisha ki batip you blei bat ki banut ban kiu sejrong Dongmuloom Karmel ndai setiap ni pen pau ila di Hynrei ban pen rit lot yala di haki khot siu ban gam lagi khmat juga kynduh ban wat you blei daga donut barok daga jingkyrkhu bamut daga jingiasyllok fitip uelija hukum yo ahab kongo fitip uklem snel sarong kita namariana di pat kumu prophet ukiu sejrong Dongmuloom Karmel ulek ban duai khmat jong blei fi igani ga posture bangi ang Ktien English karukom duai ma kaba duai udem lagi khmat ga kynduh tap ga kli ablengi khot sio fitip gani ga dan ga jingmat ga bakin chaman sim banda bangi duai ngapa ngidai ban tip ba ngidai ban snow tho ya gane fitip kidan ki point ki ba kraw palat ni bat ki ba ladang ile gani ngin yo i ga juba fi ka ban ningkong nga shupni fi ba ahab elija u job shoy ahab ndaw la job yo ahab ka ba ar ka ba ngakwangan peninang ni unut ban ong yo ahab uang ngayo snow bagadan ke jingkyrkhu slap shikat day kat baga beneng ge shai kat bagadan ke jingrang terkhong dan ke jingshit kat bau new priu uang yo ahab let marek loy namar ngayo snow bagadan ke jingkyrkhu slap shikat day Fika Jingduwai kaba pimut ban yo i bau blei jubab kadai ba an mi ki briu ki ba kumu elija ki ba da yo snow no blei mdenga bichi duai matla lada ubaklang ni lada umyo snow lada mjaga ni ke jing hiar slap u elija un sharpni up ahab nama udana ga authority Hynrei elija udan ke jing yo snow ko Balang clear ngakwa lada fiduai duai bafin yo snow kadai na amo blei mut ran penihar slap baru elija udah yo snow no u yo snow haga bakin jaman sim wat lada kani ga bakin jado kampat dan le haga bakin jaman sim ula dep yo snow bau dan slap bat ke jingkyrkhu bejor baru nut ban ong elija khilai kloi marek kloi bayo slap ulap ye me nga aingu yo blei bau elija de brio u bayo snow no try but habau duai kiu sejrong Dongmuloom Karmel u duai nga snow tanat u klem kiu sejrong Dongmuloom Karmel ban yang sejrong manong pet nga ngala penihar ding pet nga ngala la ban pa yo ahab bau kongo nga kwang anong fi u blei mat kita ki brio ki ba pen pau nam ki ba project eladi ki ba kwat taman pen i la ka jong ka puram ka do u blei wat ki brio ki ba kiu sejrong Dongmuloom Karmel ki ba tap lagi khmat abdang ki khot sio bat ki ba dam ki kynduh ban wat yo blei namar ki dan ki jingkyrkhu ki riu ki jait ban riu ban le you ban duai so blei ba ka jubab ka de ban wan ka jat risal ka terkhong ka Donkam palat yo slap bat u elija duai ndau duai pa yo tu shakri ban pet chapang duriao wa me yo idak i bakan dan ke slap u klem yo i bat u elija ang let adu nyausen ngan duai si duai fi u blei muat ki briu ki bishile chong shit shipar wat ki briu ki bayai ne ban duai ban wat ye ke khmat ke jong blei hado bagi de yo i ye ke signal bau blei umat man penihar yo slap de hangta bau elija sehiar na jrong u samare se jesrel na kwang anong ipi ni ke par u elija u dem jrong Dongmuloom Karmel u dem ke kynduh ke kren chapang ke jingiasyllok kekeren sepang kabampecho syagano ke jubab no brio fitip tang kendiat ngan keren ni kata wat langi dua ikat no ngidang wat nagi brio ngidang shania haga sang ti brio ngidang pet haga majority ngidang perkhat hi nakapuram jong brio
Elijah ni usa marway, but marway ukiu. Marway yang baru Blei. But udem lagi khmat juga kynduh. Ba kwa pechu shanu. Fitup kadai bandan kum kata kapor. Haga jing dai baga jing shakri Blei. Bala na pikwa banyo ino ba Blei upa yo slap jong revival haga balang ga jong pi haga riba ga jat ben rio haga yeng ga sem kadai bandan kum kata kapor haga ba ngin long kum Elijah bangin dambet kynduh ban pechu ya no inoro namar ngim kwa pechu ya gini gi ege ngila ngia ya gini gi ege Elijah ulah tat ulah ngia itu ke jingia ai Balang ai masih ulah ngia itu ke duan itu ke jing Tang ubi kalau ngia namar kamuan rak jubabi kedan kam ya ke jing ai tilat kedan kam ke jing kelaga bersisa kedan kam ke jing pendam lut how Blei but Elijah kêu Dongmuloom karmel dam madu kynduh ya makmat jong try si Jowai pa si pa yu tu Sohthri Kipet Shillong duriau, but uyai pa si yai pa, hadu nyosin. But ndapoy again nyosin, uyo umi uwe uba sepanga duriau, uba tangkat keslati ke jong brio. Ang akwa ngan ong ifiga ni kapar. Nai penuan ni kato, siya ka bangam sngaw yahap. Nai ong magato kadai, kita ke santali ke jingiasyllok ketua kadai ke witness ke saki kaba haba piyo sngaw kaba kenjaman sim nda ke pau ke witness kaba kenjado Tang diatro kalabiang bapinyo ino ike jubab badai na kita kadaw nga yang lang ni kwa ngan keren ni gani Ngim dan kam Tang ya ding ngidan kam slap Kayeng ke jong figa dan kam slap. Ke Shillong ke tau jong ai jong figa dan kam slap. Kari ke jait ben riu ke dan kam slap. Ke Balang ke dan kam slap. Lada umwan biang uslap jong ke revival. O Blei un te biang yo mensim hagari ke jengi. Idan lenti shoot ye ke ri ke jengi. Kani ke jing terkong kanang kamlong deep shusho. Naga ba khamsneo siya ba khamsneo. Kala pinter kong lut daga drugs daga jing le klumar daga jing klumar ga sinshar kadar tungin duwai bo Blei me daga Sngi un say ga leadership ka ba kongo yagi brio jong Blei. Tungin duwai bo Blei un say yagi Elijah. Tungin duwai bo Blei un say ki brio ki bakum u Sohthri jong Elijah ki banut ban kongo ban bet sebenang. Aduh begini yo ya ke signal no Blei. Ngim dadan kam buun brio. Ngidan kam kendiat ki brio ki besisha. Ki banut ban yang khmat jong try. Ki ba ai tilat ilade ki ba pet show jano. Ki ba pet show Blei. But Tang sipang ang Bible. Elijah yo gani ka ulo ubakat ka slati jong brio. Wang yan no. Yang ini yan no. Elijah ulo amare aswa. Nega Bible kong umensim jong try ula ra yu Elijah. Malu Elijah pointing kong sa Jezreel banyo ahab. Brio ki bayat pero Blei gen pointing kong kinompoy siya din. Ahab uklem pointing kong. Nakuha na fiyat pero try nakalunti ka baday. Finpoy siya ka Jaka ka baday ningkong. Nanget ni Donkam palat hagi ni Sngi. Hindi tangi ka ding ni Donkam yung slap. Tangi ni Jowai bo Blei unsay ka brio. Kiba kung Elijah hagi ni Sngi. Tangi niya late lang ni Jowai. Kupangayang lang ni a Blei biit nga ay ngo yung may bamayo sngaw. Iya gani ka donut ka mga kren na gani ka par. Trying ala kren na gani ka kubar bat nga dakwa ba ganyo ino a Blei. Bamen pinahap slap agariga jingi. Ay ko try banginom yawat shoot yung buram brio. Banginom yawat yung linti brio ka jingi. Banginom le shoot yung linti brio. Mday shoot yung administration. Mday shoot yung linti brio ko try.
Hynrei deda ka banginut ban kiu so jrong Dongmuloom Carmel jong ka Jingduwai ban pendam lut ilade ban wat ka khamat ka jame. Kenang banginyo I ba me pa yo slap jong ka jing pen ki im tamai hagi balang aga ri ka jat beri ka yin ka sem haga jing im shimat kin try. Tang kata la ban weng ya ka jing terkong nagani ka ri ka jingi bat tang kata kaban pen I ko pa sa sisen pat ba me lang blei uba kraw haga ri ka jingi try. Yang nang nga try ba me lyngba ka ni ka jingkren ko try. Kta ya ki babon ko pa. Bakin pai siya ka donol paro. But bakindan ki brio ko pagi biyang ban kiu si jrong Dongmuloom Carmel ki banut ban pendam ya ka leadership bagan ko ngu ya maken try a blade ka Jingduwai ni ay shime ka buram ko pa ni ay shime ka jingo bar ka jingiaroh aga kerteng ka jong Jisu ban Nazareth ki duai. Amen bat amen nganget balang bagan ni ka jingkren kanwan ra ka jingkala ya ka ri ka chait ben ri ka jingi. God bless you,